Ka Dorbar Shnong Mawprem ha ka Sngi Thohdieng ka la sam ïa ki marbam sha ki nongshong shnong kiba duk jong ka shnong, ïa kiba la jied na ki dong bapher bapher hapoh jong ka shnong. Ki marbam ba la sam ki long u khaw, u dai, ka umphniang, ka pylleng bad kiwei kiwei de ki marbam. Ïa kane ka jingsam marbam la pynlong ha ïing Dorbar Shnong Mawprem. Haba ïakren bad u Bah S Lyngdoh, Secretary ka Dorbar Shnong, u la ïathuh ba lai byrni u khaw ki la ïoh na ka bhah jong ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong ka Bri u Hynñiewtrep, ba la ai sngewbha da ka Marwari Association Shillong. Namar ba une u khaw ba la ïoh um dap, na ka liang ka shnong ka la thied hi na lade ruh da ka fund jong ka shnong. U Secretary u la ïathuh ba ïa kine kiba ïoh jingïarap la jied na pdeng kiba kyrduh tam jong ka shnong. Hadien kane ka shnong ka sa pyrkhat biang lada dang don shuh shuh kiba dang ïadei ban ai jingïarap. Ngi ïoh na ki Marwari Association. Ki ai ka put dap ka jingïarap ki dap dia na ka shnong. Namar ki ai ki 10 dollar ka pat man mata ki. Ka lai byrni ki ni ka long 150 kg ki. Kam lah ban cover batai me ki. Ki ka bynta ne. Ngi hap shu jied. Te kiba don kam tam mynta, kiba don ka jingeh, ngi shu jied. Hynriew ngut na cooperation, hynriew ngut na bishop, hynriew ngut na Suthiang. Te na ko lom eh, te ïa u pynjuma na, ïa tang ar ngut. Ïa sha ko san ngut. Ban dap 50 ngut. Ka 50 ngut, ïa ba ma 5 5 kg. Lada ngi ai tang tang jingmut, ri jingïa tang 3 3 kg te, so ne, so ne. Te ïa pynbiang, te pynbiang jong ki, ka mut ïa pynlong ngi namar ki ai tang 30 packet, 30 packet ki thied ngi, u khaw u thied sa ngi ar byrni. Tang ngi pynlong. Ka bri pat ka dei ki khaw ration mo, ngi sngewthuh ba ki ïoh la ki jong ki local committee. Na ka liang jong phi kum ki nongshong phi kumno? Ka dei jingai ration pat. Haba ka long ba ki don ki bym don. Ki kitu te ngi ration priority ma ngi nga jied. Mynta bun ki don na pdeng kum nano sohpor, sohpor ki bym don ka. Ki long jied ta kitu ki bym don ka, namar ki ym ïoh na ration. Kaba pher pressure. Te ngi hap ban peit ma ngi. Kane ka ngi pyrshang ngi, te mynta ngi la ïoh, tai ta shu poi mynta ta shu poi. Kane ngi ban peit individual hi. Ngi shu poi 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 da ka da shu. Kum katu pat ka mo kaba pynmih da ka Labour Department mo kiba bylla kiba pat register phi ïa pyrshang ïa ka shnong. Ïa sa kom khai. Namar ma ka shnong ka la kut last day na ka si. Ïa jingtip in extend. Ïa sa ka sirap ngi la ïa chi local committee. Secretary local committee. Ha kajuh ka por na ka liang ka Seng Samla Mawprem, ka la ïasnoh kti lang bad ka shnong da kaba lum ïa ki marbam naduh u khaw, u dai, ka shini, ka umphniang, ki jhur bad kino kino ki marbam ba la ai sngewbha da ki paidbah nongshong shnong. Ki nongïalam jong ka seng ki la ïathuh ba ki la buh san tylli ki jaka ban lum ne ki collection centre ha ki dong bapher bapher jong ka shnong, bad na kine ki centre ki sa wanrah ha kawei pat ka jaka ba la pynbeit da ka Seng Samla. Kine te ngi shong meeting shuwa ngi ïa rai ei te bad ngi ïa tlam ka bar shnong hi bad ka seng longkmie. Te ngi shu buh bad ki san tylli ki jaka ki point ki buh ki queue. Plus bad ki volunteer ruh ngi buh lang kein ba kin ïoh. Te bad ngi ki da pynbna ha mai kein ha nong snu. Na ka liang jong ka seng ryngkat bad ka jingtreilang ka dorbar shnong kan sa jied ïa ki briew kiba dei hok ban ïoh jingïarap. Ta ai kin ki mar ki ba ngi la lum, ngin sa la don ki list ki kyrteng jong ki ïing ki ba ngi la leh na ka dorbar shnong. Ngi peit ïa ki ïing ki ba donkam shisha mynta ki por ki bym don shuh ka bam ka dih u khaw kiwei kiwei jingdonkam. Te ngi la da select, ngi la da peit bha hi ba kin khnang ba kin ki mar kin ïoh ïa ki ba dei hok ban ïoh. Te ha kata ngin sa lum ki kyrteng jong ki, ki longïing, katno ngut ki don shi ïing. Bad ngin sa khot pat ïa ki, ngin sa wan, ngin sa sam pat ïa ki, ngin sa ration ïa ki ha kata ka rukom, ba kin ïoh lang baroh kiwei kiwei kiba donkam. Kumjuh ruh ka seng taxi na Mawprem ka la kner kti lang sha ki para nongñiah taxi kiba dei na Mawprem da kaba ai da u khaw sha kito kiba shah ktah na kane ka jingkhang kamai kali ka sorkar namar ka jingpynjari ïa ka jingkhang dam naduh ka 25 tarik u bnai ba la dep. Haba ïakren bad u President u la ïathuh ba ka seng ka la ai jingïarap ïa kito kiba don hapdeng ka jingkyrduh. Ka seng haba ki driver ki ïoh ban kamai ne. Namar ba kumba ka long mynta te ki driver jong ngi ki bun kiba kumba ong noh ba kamai mynstep. Te na kata ka daw ngi kum ka association long ngi don ka jingkha ka jingïoh. Te na kata ka daw ngi la ïakynduh para ki member ba koit ba noh synñiang ïa ki te. Te ka long tang ïa ki para driver ba ïa ki. Kam pat da kata eh long ïa kine ki riew paidbah namar balei ba ngi kane ka jingsam jong ngi ruh ka long ba tang na mynta ba itu i pisa iba ngi lum man ka sngi. 10 tyngka long ngi pynlang da itu. Kata ka jingpynlang jong ngi ka long ba ngin ai jingïarap ïa ki ha por ba ki pang ki shitom. Te ha por ba ki pang ki shitom kumto ngi ai ka jingïarap ïa ki. Bad na ja kumno kumno ba u driver u ïap ruh kata kumno ngi ai ka jingïarap mo. Te hynrei kynsan ba wan ja kum kane ka khlam kaba wan ban tyllep hapoh ka shnong ka jong ngi lane kum u nong sha kiwei kiwei ki jylla mo. Te ka mut ngi don ka jingsngew, ngi don ka jingktah ka jingmynsiem jong ngi mo. Te na kata ka daw ngim banse long ngi hap ïa da itu i phone barit jong ngi ba ngi la ïalum. Ngi hap ïa sei nangto, ngi hap ïa ai ke. To kawei de, ba ka jingïa ka long mo phi kum ki commercial vehicle phi hap siew ki tax ba bun, insurance, internet tax ba bun. Halor kane ka bynta na ka liang ka sorkar ka ai ne mano ka jingbthah? Ba phi ïa kumno phi lehse ki don ba kot ka permit ki insurance ki. Oh, kam pat ai kita te. Ka mut na bynta ta ruh ka mut ngin sa ïa peit hadien ka tip ka sorkar ka ong kumno. Te namar ba kumba ka long ba shi katta kumba ong noh ngi tang slem ka tax ruh. Ka mut ka la fine mo. Te ngi tang slem ngi ki permit ki ei kumtu mo na dong ka court mo. Ngi la ngat beit ïa ka fine. Te hynrei haba ka wan jia ba dei kumne te kam pat ai jubab ïa phi ong ka long ei ke. Ba ngi leh kumno ngi kumno. Ka shu noh ki don kumno mo kiba shu ñiah kali jong ki malik mo ki dei tang ki driver. Ki ïa ïoh bainong ki ïoh tulop man kam pat ki ïoh ne ïoh kumno ne. Ka shaphang ka tulop te ngam da tip hi ba namar balei ba kumta mo ïa don la ka jong ka jong ka kum ïa pynbeit ba ki trai ba ki ei ki. Ha ka jingshisha ha ka jingpyrkhat jong ngi kum ki member jong ka association te ka mut kumta ki trai ruh kitu kiba ai bylla kitu ki nongtrei ki donkam hi kein ban ai mo. Kumba kane ka jingjia mynta namar lada kim ai kumba kitu ki la shu sah um dum mo. Kumba ong noh mynta ngi namar ki driver jong ngi ki bun bha kiba duk kiba long mynta te bym duna ki jingïoh ke.